Yaroi try palok mga ini berchang sa sinpat ngapdiang subhai phi sha ka YouTube channel ka jing patmai mat ngadap da ka jisko comment palok bangala banwan biang sa sinpat media sami ka khubor nakaktin ka jong blay sha phi we but shawin puli tin ka jong blay palok tan padam khle ri khandat ha ka jing duai au blay pa ji pa ne khle pat try kan ran ai ku buram ba ji ro ashame ai bu e me try kan ki bar ki mamla le nak ta ka jongi ha de khle ma try ngapan bona mes ko ba phai sim ma khoi jong me bon wan try kan bon bon yalam ti yangi mangila try kan su thu ba cham phang ya khatin ka jong me ma ba da la di hi ngim la ban le e ro em ma try ma ka tang ai ti lo ha me ki bar ro ban ma ki like le kang chi bar ro te disungi pan amen Parong tasnya ko bani sambat pi sau Tylli Ki Mat ki bapen i bangi long shit ru em khriat ru em ha ka jinge ka jongi phila ban puli ka bible ka jong phi bat phila ban le cha ki jinge sing man la ka tayo hendrei wala ka taru pidang sha ra jangai no ble ka bible ka khot ya ka ba shit ru em ka ba khriat ru em ka ba long plem ban uji su la maham ba ka long ma bandan ha ka de ka zaka ti mentang inde pe sau Tylli Ki Mat ki ba pen i bangi long ki ba shit ru em khriat ru em ti ka mat ka baning kong parok ka dei ka baduna ha ka jinge yau ble tin phai na ka bible jongi sha ki jing pen pau kal long ka balai khat ka khat san nga i thu ken ya ki jing le jong pha ba pham long ka ba khriat lem ne ka ba shit a nga da kwa dik ba phandan long ka ba khriat la ne ka ba shit kani kalong ba kajing duai ba kajing puli bible ka jongi kalahung ka rutin bangi hap hi manle ha ka jaka jong kajing penya dei ka jongi ka bajan baduble kamasim kam tan shu ya kajing shir ham hapo jong ka na ka menta ka jong ble perlong idan pat ya kajing pen koi tungin pen na jing per pau kal nong ka ba ar per khat ka basaw hadu ka basan henry nga don kani ka ba persha ya pha pa phala ino no ya kajing ie jong pha ka baning kong tukan mau na ma kata nong no phala hab no batukala ka bamut batule ya kita ki jingle ki baning kong lamda kumta ngawan kloi hapha bangan pen kan ria no e ki ding pen yang sharak jong pha na ka jaka jong pha la da pham kala ka bamut hangni ka clean ka jong ble kal ong bakan hirap yangi kumno bangle phai byang shakata ka jing e ka baning kong ka jongi bat kumno ro bangin kalai ka bamut ka jongi ti parlo tungin sedang ya ka sngi ka jongi da ka ba puli ka clean ka jong ble tugin shim but ai ka por ka jongi sha uble bangin puli ka tin ka jong u bangin duai sha u at least khatsan minute min step lan de jan bien but bangin thelot ya ta ka jong man sim ka jongi sha uble khnang bangin la ban pen sha ya ka ta ka jing iet ka jongi na ka ban ta ka jong u ti par lo ka mat ka ba ar ka bangin pe man ta ka sei ka de ka jing la ban pen dap ya la de bat ka jing sarong tugin ple ka bible ka jongi bangin pe na jing pa ka no balai hor ka ba khat nyo na ba pha ong nga ka barus pa bat nga la pen man spa tingam dan ka jingker do e ru em bat pham te ba ma pha hi phalong kata ka balanot khom bat ka bajinja sat bat ka baduk bat ka ba malla bat ka banan khoi phiong parlo ba philong ki barus pa bat phim dan kam e shu handai phim poi par khat bat philong duk ha ka jinglong ba kan jaman sim kani bun sin ka jujia hangi we pi we bangi shania hala ka jong ka jing khlan hala ka jong ka jing don ka jing em hala ka jong ka jing tip ba ka jing shampang bat ngi sange no ban it shau blai ban chane lot shau blai jing pen paul long ka balai khar ba khat phra ka ong nga pen i boj ha pha ba phan thiet na nga ya ka kser bala phrang ha ka ding ba phan da yo man spa bat ya ki jan ko bali ba phan yo kup yala die bat ba kan wa om pau kata ka jing le ran ka jing khoi jong pha bat ka jing slek khmat ban kalan ya ki khmat jong pha ba phan yo i kani ka mot par lok bangin be thong ya kata ka spa jong ka jing long ba kan ja man sim om ya ka spa par thai kata ka mot par lok ba ngin duai man la ka step how ble bangin pen i ha u ba atra ngi dan kam ya me bat klama me ngim la ban le e ru em kamat ka balai bagine pe minta ka dei pen ya sok bat ka par thai tin phai ka bible ka jongi bagine pe
now ni kong yo nes ka long ka ba ar kan khat ba khat san du khat nyo piwat e ya ka par thai lem ne ya kita ki e ru ki ba ha kata ka par thai la da uno no ru e ya ka par thai kata ka jing it ukpa kam dan shu ha u na ba baro ka ba ha kata ka par thai ka jing ko brai jo ka do pat ka jing ko brai jo ki khmat pat ka jing sarong thala shaphang ka jing em kam long no ukpa reina kata ka par thai ka long pat kata ka par thai ka ya ja no pat kata ka jing ko brai jo ka henry uta ubale ya ka mon uble uyai sa bam jukun par long yim di ban e ya ka par thai la ni kita ki e badon haka ki bange ki ba shit ru em ba khret ru em ki ba long blam ki chiet ban pen so ya la de bat ka par thai kwa ban ya khle lang bat ka par thai la ni ki mon man pen sko ba ya ki brio ban ya uble jing pen pau ka long ka balat khar ba khat khandai ka ong kat ya ki ba ngas ngo e ngas neng ban ngas sempat to ngo shir ham namar kata batukala ka bamut shisha ublei usneng usempat yangi bat u yangi hadu kata nama kata u ailat yangi bangin kala ka bamut bangin kala na kita ki kita jing le pop ka jongi ki bangi la le bangin e no ya ta ka perthai shadien bangin jet ya kading phna ka jong blei tungin jet bangin long khlan ha ka jinget ka jongi bangin shem ya ta sinjam ka baret shauble bangin dong em kita ki jing so bha jo ka perthai ki entertainment ki jing kran bambu rom ya ublei hoi nga so tho par lok ba nimlong comfortable hanrei in jet pat ya kata kalanti wa pi shauble kamat ka basaw ka de ka jing bam shem khya ya ka pop lani ya ka jing long hau Matthias ka long ba al pasaw ka khat ba khat ar ko ong tinamar ba ka pop kam man buon ka jing ki ba buon kan man khriat parlo ka jing jo ki ba buon kan long khriat kani ka de haba ka jing long pop kam pat shitam shu yaki lani kata ka jing kala ka bamut ka duna no haki hatu kani ka long ka babakla ti pisdang man pen shisha haba plus ngo tho ba kani ka long ka babakla pisdang man pun su tho ba pen shisha yala de haba pilatep ba kani ka long ka babakla nilai pule parlo be janga na jing pa lai khat khandai hangni la tep shai ba e ba ten ka jong ble kala ong hangni kala ong bro ba ublei usneng usempat ublei ulasneng usempat yangi baru ong yangi bangin kala ka bamut ai kala dingi bang kala ka bamut bat kani ka dukhat ka yai pen kan ma yangi parlok be janga bangin kala ka bamut ti haba pisku tho parlo ba philan le pop ti wat pen slam show ban kala ka bamut wat pen slam show ban phai yala ka jong galanti na kita ki jong ka perthai bangin phai show blei ti tungin sedang ban duai yo blei tungin sedang ban phai din no yala ki jong ki din jan na kata ki jong ka perthai bangin phai show blei ti batungin pan no blei ka bau david ula pan ha ki sam ka long basan poi khot ba shpo ban thau thamai ya ka donon ka jongi parlo be jonga nga pen shai bor ya phi ba pin shims news ngi ka challenge ba pin la ban le yakine ba pin IT la jong show blei bat sapet parlok ba ka ba ka donon ka jong phi ka ong ngate ba ka donon jong phi kan sakalla ka ba cordon la ne ka badan kam ha ka im ka jongi ka dai bangim la dala de bangin le ya ka ne nama kata to in pa no blei bon phai um sem ba khoi ban yala min ti yangi bangin phai ne ki jong ka par thai bad bangin phai show blei to in kan ma parlo be janga ba kim de ban long ki ba shit ru em ki ba khret ru em ha ka jeng em ga jongi la ne ha ka jeng ka jongi ka ya ublei ki de ban long ki ba shit la ne ki no ni de ban long ki ba khriat ka jing jet ka baret man la ka sngi ka yalam ya ka jinge ka jong phi sha ka jing shir hem ka ba omla ban pen khi shu ya phi parlo be jonga la da kan ka khobor ka yara be phi tisgo bha ban she lang sha ki parlo ki jong phi ki ba don kam ban sngap ya kan ka khobor ba bha ka jong blei na kan pa na phi parlo to like share ba subscribe ya kan ka channel ka jongi khnang ba phinla ban yo shibun ya ki jing kut khu phinla ban yo shibun ya ki khobor ke ban pen sko tana la ne pen kala ya ka chi em ko jong phi to blin kut khu ya phi ba ngi skondo byang pat ha ka we ka video